Kakong Rona Kimdat ke MDC na Nongpo, hakasi baar ke dorbar telang jonggaying dorbar tawan ke Khasi Hills Autonomous District Council KHADC, haka arpulai tere urisau araja arpusan, kalau wan ra ya ke motion, banya ter halor ke jingken tat ki kattu kat netli ki bang ya ke land title rights certificate bala ai da ke council. Kalau orang begini ke jingken tat ke penduk lat ya ki bakwa sengkam sengjam ban yo ram pisa lani ke jingera pisa na kita ki bank, bat ke pendiau mensim ya ki nong song snong. Lai simpen tai kani motion dau ba titas tarwal khan UMDC na sora ubade ru noi lam kaliang persya baru ba Ricky Shulai MDC na laban Maupram haswa bau ba Powell Soklat executive member ubade pej ya ketanat lan un ai ke jubab radangi pule bien pa bien ya ki section ki subsection ki clause bat ki sub clause jong kaneka ai nga yo i ba kalapan kupor shikat dei e ya ka district council ka jongi but ka jingwan jong kenekaan lapan kubor kerpang ya ka district council ka jongi da ka constitution jong kari India lengba jong ka six schedule ten rei ngasngo pat banwan ra hapo jong kane ka yeng ba yatai ka to kat ne kimat namar ha ka jinglap ka jonga ha ka jingyai lenti ka jonga hadin ba ki pajba nong song snong ki baboni na ki nong song snong ki jongi kim da ju kham kan mau ban register ya ki jaka ki jongki ten rei tat ndala don kam ban apply loan kum kita ki housing loan ki business loan bat ki agricultural loan lane ki we ki jaj ram na ki bank lane kita ki financial institution habaki layo ya ki guidelines habaki layo ya ke jingpa na kine ki bank ki ong ba ni don kam ya kine ki documents haswa ya ka bangin issue ya ka loan la ne ya ka takaram na ka benda ka jongki bat ka bawan hakmat du e ka dei kata ka land document habaki la register hoj men shwa ni don ya ka ne ka land holding certificate bala issue da ka district council Henry hadin bala penlong an ya kaneka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act 2021 nila yo pan ya ka ba kham janai bat kata ka long ba kaneka office kala la ban issue ya kata ka land title right bat hadin bala issue ya kata ka land title right base halor jong ki dulir ki bala ai na kaliang jong kasnong ki bala ai na kaliang jong kiraj la register but hadin bala register la ru ban issue hang ni ban ong ba i record officer concern badai ya kaneka record of land title right ilala ru ban ai hakabayade bat ki NOC for mortgage kanon encumbrance certificate nangta kano objection bat kalan valuation certificate tenrei ka basusi kalong ba ngamtip lada kiwe ki parlok MDC ki ya kendu ya kaneka jing Henry nakaliang ke jonga ngaya ya kendu jing nakapor syakapor hakaba kiwan hang ne ban register pateng teng kibu yang ki pajba kibu iga jingkeli ki ongkong ngikwa ban register ya ka jaka tangba ki ong hangno ka bakhamba la ngidei ban register hapo revenue ka bamut with the state department ka bamut syai sub register ne syapo district council nga persyang ban jubab nga persyang ban pensyai haki kat kum kajing suthu ke jonga baladangi register mentali le hadin bala pas ya kaneka land act ni ongka na kabantai ki jongi ki bahap hapo ka schedule area kan long ka juhi ka bor ka jongka ladangi register ya ka hapo district council bat ka jinglut ka jing sep ru ka dei ka baduna hadu kata-kata bangin ya nujor ladangi register ki jaka hapo office jong deputy commissioner dan ya hapo revenue department ten rei hadin bakilawan ban register hang ne don kato kat ne
ki paiba nong shong shnong haba ki lek submit ya kita ki documents ki bala issue na ka district council ki don ki bang ki bom priang ya kata ka land document lan kata ka land title right ringkat bat kini ki no objection certificate for mortgage land valuation certificate bat ka non encumbrance certificate ka bala issue da kaneka office de halor jong kane kanong rem kane kalakta shibun ya ki pajba nong shong snong kham tam le ki badai ki trai muluk ki jongi namar ki babun kham tam le shanong kendong ka badai ka security ke jongki ka badan ka asset ka ba ki scam lane ka ba ki la bandon ka jingkermen kadai tang ya ka jaka ka puta ka bakidon bat ladaja ha ka khim khat kumban ong menta bakin lepan ya kanika loan ya karam na po ki bank ka bakila banbu ya kata ka collateral security lane kata ka ban long kum ka jingba jamin kadai satang da ki dulir lane ki dulir jaka ki ba maki kidon ngim daju khamdon da ki wei pat ki asset jadi na kanika daw ha ka por ka baki lepan kalong ka jingdu jingkermen kila don ru ki bawan ladangam pakla hakine ki ni hakine ki por ki bala lek no ban ong ba kila dep ban register ya ka kita ki ong baik ka register hang ni hapo district council henry nakaliang jong kabang ka klem priang ya kine ki kot kisla ki bala ai da ka district council ladangi pai biang kar kombat kendau ko jongi ni apher shisha ni don kata ka uniqueness namar balayada yangi da kata ka six schedule haka bayade bat kata ka lantin ya system ko jongi te kani ka jing bom priang jong ki bang kala long ka jing khanglat ka long ka jing khang lenti na ka banta ki nong shong shnong gi jongi ki ba don kam ya kane ka land document na ka banta ban ai jing rap ya ki nak benta ki jing thmu ki baper ki jongki de halor jong kane ka benta ngakwa ban pensngo syaka isi hakane ko por bakin thau kalat kalenti lane bakin shimkhia ya kane ka benta khnang ba kanlong ka jing suk khnang ba kanom long shu ka jing wit ka jing khang lenti ya kinong shong shnong namar lada dei ba ki bang kim priang ya kane ka dulir lane ki kot kisla ki bala issue nang ne na po district council teng namar bala don kam balat kin hab ban phai biang ban phai din trai biang sai sien ban register arsin ya ka ju ka chaka wat shapo office jong deputy commissioner ka bambot ha office jong usap registrar ha ka ba ka jinglut ka process ru ka dang jrong nang ta ka jinglut ka jing sep ru ka dei ka ba ngan ong kumno ka kham long lut phut ka kham rem ka dor ban register ten rei ka bangila ban register hang ne ka dei ha ka dor ka ba ki nong shong shnong ki jongi ki kham jem ya ka dor te namar ka ne ka jing pom pediang pate lapen borno ya ki nong shong shnong ki jongi da ka ba om ban se ha ban kendran din ban approach lane ban register re-register biang ya ka hakador ka barem bat ka jing bat jong ka por hooj ngi suthu ka bang ka la ban ai ya ki dau ki ba kin base back na ka ne ka Indian Registration Act siajar khandai spa phra ka bala pengat lang ru wat ya ka state ka jongi leng ba ka notification ka ba siajar khandai spa ka kuar bat kan don ru ka jingkli ha ka bayade bat ka transferable right namar ba ki jaka ki jongi ladangin phai ha ka bayade bat ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act khat khandai spa nyo puwei hang tu ka batai ban ong ba ya ki tribal land ki jongi nginom la ban transfer ya ki shaki non tribal ten rei kisnu thu bakla pat kham tam le de nga ongan ban biang sa hisien hadin bangila don la ka jong kalan ak ba nakaliang ka jong ka council ling ba ka isi ngabu ka jing pensngo ka ne ka por ba ngin ai ya ka awareness lane ka message
sya kini ki bang ban bagi jaka ki bahap hapo jong ka sik schedule hi kani ka anru kala batai syai kedar ba ki jaka ki jongi ki long transferable hang ni ki ong ha ka section ka ba khatway subsection 3 ka ong hang ni the settlement holders of right land who possess allotment orders issued by the village hetman or right or clan duly confirmed by the chief and his daughter as the case may be shall have heritable and transferable rights over the right land. Tena kan ka daw nga ngamut ban ong hang ni namar bakalong transferable takamut mano bayo ikajing pensisyahi takamut ula don hok la ka jong ka jaka ka jong u ya ka ba unbu benda ya ka. Te hoi shibun kijing ai daw kinwan na kaliang jong kini ki bank la ki financial institution dan rai ka ka bangakwa ban urge la ne ban bu ka jing terpan ban bu ka jing pensngau ha ka isi ka ne ka por ban wen ya kini ki jing jong kinong song snong ki jongi ha ka ba ya dei bat ka ne ka benta kalong ba ngin pensngau sya ka state government ban penlait ya ki nong shong shnong ki jongi hapo kini ki schedule areas naka Indian Registration Act lane ngin pensnoru shaki bank in engage with the bank ban mandate no ya ka recognition ya ka neka land act ke jongi but sakaway pat ka step kalong ngin form sort of ka kerja joint committee ka ban donlang but ka state government ka district council ke jongi bat ki bank pengin pensyai ki bakin priang ya kita ki documents ki bala issue lingba kaneka office jongka district council ke jongi namar nga shimet ngasno bakajing bom priang ya kaneka land title right bat ki ki kot kisla ki bala issue nang ni napo office ke jongi kamdai tang kajing lane kajing tenju lane kajing penwit henry ngasno bakadai kajing kentat ya ka hop jong kinong shong shnong te lengba jong kane ka motion sembut shong knor badon puram hakane ka por ngapen sngo syaka yeng bat khamtam syaka isi bakin shim khya ya kane ka benta khnang banla banweng ya kane ka jing ka ba kinong shong shnong ki jongi ki kendo na ka por syaka por ka bede bat ka jing bom priang jong ki bank ya kane ka land title right certificate ya kabala issue nang ni na po ka Hasil Autonomous District Council kabalong si benta jong ka jing pentrekam ya kalan ak kabang ilapa sa kasnem arajar alkuwe tang kendiat kumban shu benrau hadin ba ngilayo ya kenika an kalalong ji sya ka jing kemen ya ki pai ba jong ka kenika area ka jongi apa upur usam jong ka Hasil Autonomous District Council ya ka ba kilala ban wan ban penito lani ban yo ya kata ka sernat jong ka jinglong trai ka jong ya ka jaka ka puta kada long sya ka jing pensuk namar baro si kata ha ban lech sepo ki registrar office kebumut apo ke office jong DC lani SDO ban register kita kaki jong kibat ban siru kador ke bahe ban kadonru ke jinge per ha ba register ini kita ka ka ba lale a district council ka ka register of land kat ba apo ke SDO office lani DC ka register of documents te kadon ke jinge per hang kaba hale hang ni position sel kalau bagi pen scam sendon ni kacaka kata di kajing per apa deng kanika an bat ka ka bale ta ka sorkar tinrei ka sudon tang kani koi kajing wit bagata kalong ba kidon katu kani ki bank khamtam ki nationalized bank kim shim recognize ya kanika certificate ka bagi ai nang ni na po district council tinga sudon ban ajimut ya ke isi kalong ba haga jinsyai kani kabenta wat ki isi ki berem ru kila budien bat ka sorkar
Kabasa mentah kalong ba nagaliang ka sarkar kalong bakin isu tang ya ka notification. Kabaya tengku bat ka Indian Registration Act kumbala mention di muba. Kaba ki kaban pelong ya ki nationalized bank bakin pediam ya kini ka certificate. Te kata ka di gawi ka jing ajimut kaba kongsan nagaliang ka jonga ya ka isi balakum nukum ban budin ba ka sarkar nang ban penkloy haki sisya ke jingya keren kala don ke jingya syong meeting ro kala don haki babun ki kep dengan ada kerpat red ya ke isi ban sim tiai kani nang ba ki pai ba ki jungi kindon kata ka confidence kindon kata ka jing sutrai haka ba ki yo ban wan ban register ya ki caka ki jong ki hang ni apo council ke jungi kabaar pat ka ba ngasukwa ban benrap ni kalong ba hakani ka ak haka jing sisya ngila la penmiru haki rules bakumno bangibu dor ya ki jing sim namar ba ka proses ban register jaka kalong ba nadu ke dor basnom ka hima ba kawan hak council ki don lai tali ki banta ka bangi hapan yo ya kanika sernat tenrei ka basusi kalong ba dangdon hadu menta ki katu ni ki jaka ki bangi yo ki complain kalong ba kimburom ya kan ika dor ka balabu naka council kadon ka jing sim palat ya ka dor teng jakai basan hajar square foot ka jing sim ya haki jing etho dolar la kalong ka snong ne hakima kisim ka dor ka palat ya ka dor balabu na council tengah ko karpat ya ka isi khamtam im ban sim tiai ka ni ba khnang ba kanum kta ka ni ki ba kunjuru ka haka jing thmu jong ka ni ka ak kalong ba kumno ba teng kani ka jing yadi je thiep jaka bakadon kani ka jing sim percentage na kaliang jom kinong tho mo la ta kalong kitang ba snong ne ki sodan ne kirang ba pur kadon ka jing sim palat teng gibu da ka percentage ka bolong 1% 4% te kani ka ta ba kam tam gi be thiep jaka thiep puta te ya kani ro jing syang ilabu da ka dor bakam dei ban palat ya ka tu ka dor ka balabu na kaliang council te na kapat ba nang ba kani ka an ke bangiyo kanong ka batrikam kanong do ke jimentoy na bentar council ngasu bu ini jing ai jing mut ba prinsip clear na kaliang ka fit kadisha kabalong kongsan bat kalong kajing kta hababun kaliang khamtam yagi khun kiti kijongi ne wat yaki paiba kiba persang ban sim ni ki jaj jingerap kalun te nga suthu ba kane ka issue kamdei tang ka bamanta regla kham slam ke su ban ai khuble bat ai ka jingero ka executive committee ka barim bakala shimi ka sinjam bakala pas ya ka land title right certificate issue mo jong arajar arpoi tinga nganum shim ban pendrong ikane ringa skwa ban ong ba ki bank skim hub ka jingpe jong ka sarkar india ne ka sarkar jalla ki hub ka jingpe jong ka RBI tinga kerpat ba dalong ka executive committee kan tho saka RBI ne kan tho saki state level bankers committee khnang ba kin authorize yaka ban ithu yakini ki document khamtam badehi ban apply yaka loan namanta ka jingdon kam joki kun ki hajar jongi ngan simpor than nga skwa ban ong ba ka diga hok ka jongi imde bangi pan kanono ko bamde ka diga hok ka daw ka diga iki ka jingdon kam bangin chimi ka jikit kya ban nga kermen ba dalong ka executive committee kan jingbudin kandon yang ka sarkar kala thon ringin thoru saka RBI ba saka state level bankers committee khnang ba kanlong ki ka jingerap ba kanlong aware ka bank du khnang desi yo kadon ka miscommunication ka coordination takadaw ka kampat urlong bha hadu kani ka clip mat data ijing persmo ka jonga ban nga kermen baka ne ka kamru shen ka ban urlong khnang ba kan yarap sibun namanta ka imlang salang ka long ka jisisha bagi don katu kan di bang kiba wada dia bagi ba kila submit yaki di dokumen rangkat ba kan ka certificate ke ba ai kan ka jong yiru kem sim na yo sakya ki ram ki jungki te khnang ba kum ka ying borok ko bing nya sai nya sutu ba ko di ba kan ka bentang sukwa man pen pau katu kan di timat isi kan kam sim ya ke por kan diat ni nomor ba ke dei ba ka ram baka kendo kasia pa jongi ngat pa bakan pasngau yiki katukan kemat kelaman kam sipor kendiat
kapan kong kalau kajing pan ki kat tepen ki bank ya ka registered deed kat kom ka Indian Registration Act ka kendai sepak pra ya ka Indian Registration Act sejak kendai sepak pra dak syu adopt di pentekam po ka jela ka jongi house nem sejak kendai sepak pra puar kembala pau di kong na kendai kadau ba kala bandai nomor 4 dan ka kendau ka tu por ki mansua kabar kajing register ka sub register kat kom ka Indian Registration Act ka kendai sepak pra kaitan ka registration of document kabumut bagi register ki kod ni ketulir ya ka kendau ka subsection 2 juga section 1 juga ketika an ka state government kala ban pelai ya kenu kenu jaka ni ke area na ketika jiprekam juga ni ka an ka basau ka jing register ka ka an ka kendai sepak pra ka wanra ki jing khamtami gitu ki batuk ka basuk amar ka bai register kalau ka baram palat ka bakta shibun ki nongrap samla bat ki nong sang kam samjam ki barit kebakim kot bos setiawan siu ka poin ka ba ka Khasiels Autonomous District Regulation and Administration of Land Act arajar huai je ka council ka balong a nya usda ka artarik unai lur arajar fuar kini ka akhindau je ka council ka pun ko bor ka step committee leng ba ulan recording officer ban issue je ka land title right certificate deban ai ki ka pentisai ka hok nang trai je jaka ban pentikana yo pu usam je ka jaka ka jinglong hok bat ka jinyada ye ka hok jong ki kat kum kita trai jaka Kalan terdapat certificate ketika tulir kabalong kat kum kaan. Kini kalan terdapat certificate ketika ta kabaka hakatin pareng kikot ka title deed. Bala issue naka daki competent authority hapo ka section ka bapra so within bracket Rio jong ka Khasiels Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Act arajar way. Bakalong ka tulir kabala panitu naka code kum kasaki ke jono trai ka khandau rani ka admissible in evidence hak code an pesno ru ka tu kan ikendon abangi ai kini ki land certificate kana bangi ya so thu ba kan nomru ka jingrap nam tangi kinong mikmat ngin pensai ki ba ke jomi haswaman ai ka LRTC hab ai lang ru ikot kisla kum ka tulir no u snong ki kor ikut di penskam nak hima nak ilakar dakarai kat kum kat dustur rengkat pada NOC ke barang sian ni ke barang teman ni ke barang datas ya kat di penskam nak yang ukli nak sensar ke banbu ke public notice ke balai kau sengi hari kata ada omdan jung ujor salah ban ai ke di penskam ya ke NOC nak darbar senong ke barang sian haban ai nomor kidan bunsin ki jingja ke baya ke ju ke jaka la judi bunsin hari kata nak yang ulan recording officer anda ulah kami bat bisyar benia ya baru kikot kisla kat kum ki khendau kat kum bala kadau hakan ka act on sap ha bu sengi ha supervisor wan survey ya kejaka rengkat baka jinga don lang ru jong ki para marjan ki biak khaput bagi khot nak kadau basnong kanang bakan umdon ka jinga tamput ni ka jing ujor hadin habut hadin berada wan survey supervisor empat ya ka report ulan recording officer rengkat berkamat nak kalian jong ulan recording officer unpek bat puli benia ya report berada kala biang nado syadong on sapha to step member in church land ban ai ya kajing menjur hari kata nak kalian kat department ke sapentip sekretari jaka ban siu ya ka fees kat kum notify daka step committee kumta ansala ban yo ya ka land title right certificate kajing moda ya ka Indian Registration Act sia kena sepak paham ya kaya pentup hari kasih badai ban om perkhingsu nomor menta ka Khasiels Autonomous District Council kala berpentekam ya ka Khasiels Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Act arja arhuai Sebelum ta ki bank ki bitu ya ka land title right certificate ki dei ka Mekla Rural Bank bakat tu kan ni ki bank kum ka HDFC Bank bat lesi ke sadon su ki wepat ki ban priang kat kum ka jing ya ju por Kembali ke honeng kan umdan jing du AA ye ki ban dari ki priang ye kan ka certificate ka bala simram kajing priang ye kan ka certificate kan yarap sibun ya uluk ulak masna yeng ne sengkam sa lajong bat kum ta terter apa penur kam na kum ta kajing benda ye ki jaka ke LRTC ka don kam tang ya kajing yate bala shan muhor apa pensisa ye kajing bu ye ka kot jaka ye landi ka bala tho sha ka artel ka ban riu Sekolah A jangka stamp act kembali penkela dah kami kelaya. Susu ki bank yo ya kejiada nak jingma ini ke ris nak liang ke an dari ki pentip office baca ke dor basnong kena bakin bu record ya ki jaka berdap ban bu benda ban penrum hakar record of land title right register jangka council.
kemudian penpau metan kembali ajengmut bagi member kembali sementara akan dika motion dikam nak step committee bah nyelesiam kalong ban pelai ya ka KHDC nak jing trekam jangka Indian Registration Act sejak nas pra kat kum ki kendon jangka hi kabar ban batha i ki bang ban ajaka ban batha i ki bang bat ki jaka airam bat itu bat pedang ya ka lanta certificate nak benta ban simram ban penting kena bagi polisi trekam ke jarangkat bat longru kumju habar lai teliki Autonomous District Council kanang bat anam dan weiru unang sosnong jaka jela uban sadin ata ka wipat kalong ban khot ia ke jarang dok loy dak komiti kebelah tahu dak sakar jela house name arja arsau kebelah pensaitan daki khot kebelah kerah local commission ban nyata banyatir lor ke Indian Registration Act saya kena sebab sembuh sangkara badan buram kani kakam kadi kahop nang beri man beriuk hakayo kakot juki khun samla kinong rap kinong sengkam banda kamta kabhakam yang cumupat ba jong jela ba ngina mela ya kajing sensa birokrasi ni kajing pemyaha ba polisi kiban sawan kiba ka lenti ya kajing angdu cumupat ba ai bagani ka council jingi kan yang lang kawai ka banya sai na kamta kabhakam yang cumupat ba kamla ji jingi balong kinong mikmat sekali ka council sembuh cakra badan buram ngasuap betiap ipiru ba kum kajing pengklan susu ya kajing trekam kajongi ba kum juju kamtam le ya kalanwing ni dan kajing tu ban computerize ba ada ban digitize ban pat training ki staff jongi ki ba ya dai berkakam survey te kila dan ru kajing a jumut adu i mover jong kedika motion ta iba titas kunjuru iba riki ba ngin tho syaki bang mo kembangan pam tan ke si kan tho syaki bang bagi di prian dia akan dikasih sertifikat kebelaan kalian ke council kejongi anta haga juga poru bangin tho syaka sarkar jela ban budien ya ke ai ke baki isi ke badem kela bu ya ke di kebenta ban pelai ya ke council kejongi dan ki cakap kota ke bahaba council kejongi nak jing trekam jangka IRA syaka daspa pra das kawai ke ba ajeng ru dei ba ki sulai kasudai kita bangila bantu syaka RBI leni security banking institution bagi itu dia kan juga sertifikat kejongi te ngin saya budin bhai kini kan ka bantu syaka RBI la kalong ka badai ne em kan dai nak liang juga isi rengkat ba ki department kejongi komjuru kembala ong batas ba kaladon kan jinya kendu bagi sarkar kisam ke bradep ngek man nak liang ka council kejongi ru nak ka menta ka jengmentoi jong ki pai ba kham tap ye ka bo jong ka council jongi ka ban ai ya kan disertifikat kan nomor su kanu keduka jeng penuit dan dekat pinjang dan tak kipat ba kejami habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya